Karai ha kajing lang kan hun menteri ke sarkar MDA2 ban menjur ya kajing penkala thamai lani ka amendment ya ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act arajar psau ke ban ailat ya ke Investment Meghalaya Agency IMA ban thiet ya ki jaka ban iPad syaki nong wan rakam lani ki investor kala penlong ya ki babun ban persya Nakaliang kehinyau Trap National Youth Front HNYF lingba ubak sadan ke bla presiden kalaong bagan ni ke agensi ke pentranya ki beniat ke Meghalaya Land Transfer Act ke bab mana ya ki kamde jaka syaki we ki jat benriu ki bamdai ki trai muluk ki trai ri Ulaong bagan ni ke agensi kan penslur ya ki mafia korup jaka ki bam salia ban le kumnu ru tang ban yo ya ke baki kwa bat benrap bahaga jing sisa ladai ban penbet thamai ya ki kendon ke Land Transfer Act Ningkong lang ni haban bu jikli syo to IMU di tribal non tribal. Nama kami kali Land Transfer Act kalakhan persya ya ki non tribal ban acquire land. Nam taka hanunu bentahan ni po ka dikasih po hapo kami kali berapa te long ka jing bu pat sarkar da kata agency ban thit ke jaga ka dai ka wei pat kalunti ka ban penbi yu poi ba bi menta Nindon ka Land Transfer Act ka section ka 31F la ngam bakla ka kranchai ba umla ban long kita ki ba ki non tribal kila ban acquire land tang la ki mood ban promote ya ka interest jong tribal te wat hang taru kila yishim ko bu bi ni ki babun ki kam seng karkhana ki kam seng business lagi ni non tribal ki bun kila yishim ko bu wat itai portion ru ya ka ba nakaliang jong kenhun sang balang ki bodon la sumala ki por nilai dawa wat itai par bade banamen no banong ban acquire land lam ta ban promote ki interest ng tribal ka kam long shai kata benta mo tamanta banong ba lamba ka ni ka agency ka sarkar ko ong ba ka yo lu kata ka bor ban thit ka jaka putang ni bat sa ai pan kita ki company ki ban le long hadu menta long ingim tit company yu ta ki badan ki balong kam jaka sha hadu kata ta ban industry ko mengle nada ngi namar ngi pej babun ki benta nada ngi pej epic po bernihar ru ngi pej kam dan jing paidaya yo megale nada ngi pej ki somil bodon ngi po bini somil kamar bun bisulai ku Kolkata sha Assam sha ki benta supelendu mi khalau ku jong ni telong ke sarkar ka habalong cautious ki benta handai namar ba to lada ngi yakran ni kata development hawa ngi don kam handai ban karan pat de kalat kalenti benong ban lilam lu di kabri nyutrap ya kacaka kaputa kolong kai ka bangim la ban piang Namar ba kani ka jingon ra da agency ka ban thit ka jaka mut ki don lupa ki buri bala along ki ala ban control lupa itu agency tu namar hababun ki khem ngi ba kani ka land mafia kani ka land tang ladon ka land concession ki mafia ki la le la ka benta le la ka benta subo la da bana ba project sarkar kan sawan tu la iti lupa ka dor batar sai dir ka dor baran balawan sarkar te kani ka agency ru kan ngatra ki don ki ni ki ju kini ki ba kumut ban kejit ya ka benta ka badi jong jai putih ka habi de khundok sia dan nakaliang juga keseng ngin numlawan pedang yang kini bat ngin nyimban sih bangin saya song itu menjadi keren yang ni pang. Kau mengalami filmnya nama hak NGO ki babun ki bangin don apa ka somala menyong. Ke ngilai keren bangani ban amen wat itu ki portion di boong ba non tribal ula ban thit jakah ni la da promote ki interest jong tribal. Ngilawa ban amen wat pangitaru. Nama bun ki non tribal ki sim ko buyi kan ni. Henry mentah sarkar kawan ra sundan daun wala banong ni kan agenda ni proposal ka kam sirkai banyak kata existing law ka bangi lang demand ba di ban amen to kalong don kam ban perklan susu ka baniak jong ka Land Transfer Act namar balai mentah la ngi pej mo habide ka khando ko siap ngi sha kumu sai buru sha tunju bai ko ina ya karan chu to put sam la bun ki bai karan ina ya karan chu to ki industrial estate ko la karan hendak ngipai tang jaka mani bulai ru kabadi ka torus pat bujungi wanda ki wegi buru ki om ka jaka mani bulai long nyimdai ban pai kata ka point kata ka angle jong kam niam ringa ban pai ka jinglong hok jinglong trai jungi ka jaka puta ta ke don kami ka sarkar bakan penklan ka ni ka ban aman balai beniak susu ka Land Transfer ban ka bawan ra ka ni ka agency ka ban acquire jaka ni ka Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya